Iro itrai, sesin pat ngai ku blei pi baru ah ka kerteng ka tiang tam ka jong ujisu. Te ka benta ka ba ngawara shapi ka de ka benta. Ka melu bat ka jing syai. Ka ba pila ban syem na umatius kala nong ka ba san ka khot ka ba khat lai hadu ka ba khat riu. Te menta ka si ni kren chpang ka melu bat ka jing syai. Te gan puli kum ba ka long. Ayo ka Bible ka ong. Pi long ka melu ka perthai. Ka ktieng ka jong ublai ka ong pi long kam lo ka perthai. Ka mut ngimla bangin ong em ngim long kam lo ka perthai. Lada ka kerteng ka jong nga ka de reality. But lada pi ong pi de ikong reality ngam la bangan ong em ngam de ka reality te henrai ngade namar bangadei shisha namar ba imei pa ila ai ngai kata kerteng reality bat kata ka de ka jing shisha ka bangam la ban len ni kata te ngi pat ye ka ni ka kerteng ka bala ong pi long kam lo ka perthai ka ba mot u blei ula ai kerteng yang ngi baro ki kristan ula ai yang ngi da ka ni ka kerteng kam lo jong ka perthai ka ba mot ngim la bangin len ni kata bat ngim la bangin kintat ya kata bangi ko ki kristan barok khoj ki balong ki nong bot jong jisu ngim la ban ong bang ngim dei kam lo han re ngi long kam lo ka perthai kam lo ka bakran ya ka jing bang ka ba ha bang ngi sha jing ta lada ngim ber mlo om don jing mat ka don ka jing blan om don ka jing bang mat kham tam ha ka ni ka perthai ka ba menta phi i om don jing bang shisha om don jing mat hanrai ka ba mi naka ka de pen ban tang ka jing thang suda hanrai la da phi long ka ta kam lo jong ka perthai la da phi long shisha kita ki bala shim khiai ka ni ka kerteng ka ba ublei ula a ya phi bat ya nga ka ba mon on pen bang ya ka ni ka perthai ka bala thang la ni kan ka perthai ka ba blat ka bom dan jing bang ai ru em ti kumno phila ban pen bang ya kan ka perthai bat kumno phila ban long ka ta kam lo ka perthai ka ba mod bangin long kam lo jong ka perthai bangin long ka jing bang jong ka perthai ngi ha ban don ni ka tien ka jong ublai namar kam lo ka kren ya ka tien ka jong ublai om don uwe ubri ubala ban pen bang ya kan ni ka perthai lane yano ngim la bangin pen bang da ka bor la jong han rede tang kita ki badon ni ka tien ka jong ublai kita ki la ban pen bang ya kan ka perthai ka mot kan ni kam lo ka kren ni ka tien ka jong ublai la ra phi don hapo jong phi ka tien ka jong phi ka jing bang kan long hang kan ni ka perthai namar kata ai ngin don ya kan ni kam lo bat kan ni kam lo ujisu ula pedan kam da kan ni kam lo ban ayangi namar ba kedon kedor jong kan ni kam lo ngi ken mau ha ka por ka ba ngi dang ya kham ya duk men shua dei kum ki perthai menta ngim dan kam shu ban ya sa jangi la bu de kinong sa jangi re men shua ngi hap ban ya sa jangi shikiwa bat ngi jura e kam lo namar ha ka por liur bon ba ha uthlem han rai haba usno uthlem hangi ngi ber da kam lo bat haba ngi ber da kam lo u yap no u om no kum to kamut don ka bor ha kam lo ting ngak wa bangan ong ye phi ba don ka bor ha ka tien ka jong ublai uthlem la se la da yakran chakwe pat ka banta ka de ka pop ka ba juwan ban sno hangi hanre haba phi don ni ka tien ka jong ublai kata ka pop baro kan hap no nangi kumba hap uthlem habangi beri kamlo don ka bor ha kamlo namar kata ai phin long ki badap da ka tien ka jong ublai khnang ba ka pop kanam la ban sno hapi da lei ru em bat kamlo raya kren biang sakwe pat ka banta kamlo kadai ka bala ban penne kamlo kadai ka bala ban penne ngakan mau ha ki por ki ba men chua ngim pat don fridge ngim pat don ki fridge ha ki yeng ki sem ki jongi ladangi kwa ba katuka do kan om sma ngi le kum no ngi khle mlo I katuka do bat ladangi shet la shai kam ju lei kala ban penne ban nom pen sniu
Namar kata ngaku aban ong ye pi ba lada pi don ni gak dien ka jong ublay lada pi hikai lupai ki kena ki khon ki baret ki jong pi gak dien ka jong ublay kan don ka jingada ba kata ka jing sma pop kanam la ban kta ya ki khon ki ti ki jong pi ngaku aban ong ye pi ba kan ni kam lu jong kan ni ka perthai ka ba ngi abam kan ni lada ngi lakum klet ban ber melu kala sma lada ngi ber pat ngim la shu bangin penbang ya ka kala don hi ke jing sma han renga kwa ban ong ye pi ka dien ka jong ublay pat ka balong ke kam lu ka ba ken jaman siem ngakwa ban ong ye pi wat haba ki pop ki hon ki ti ki bahyeng ki basem ki jong ki lasmaru haba ngi kelan da kan kam lu da ka ba ngi ai ka jing hi kai na ka dien ka jong ublay ka la ban pen bapat tang bakan kam simpor ken dian han rei la dan nado dang kena pila hikai nado dang ret ki kena ya ka dien ka jong ublay ki khon ki ti ki jong pi ka ba mon kan nam don kata ka jing pen snieu ki khon ki jong pi ban pen ngat ha kata ka pop ka ba pen sma utung ha ka jing em ka jong ki han rei kin don hap deng ka jing ada kata ka dei ka dien ka jong ublay nabar kata akwa ban ong ye pi ba ai ba kadi kam lo kan don happy but haba ka don happy pin hi kai ki khon ki jong pi bat kan don ka jingada bat lada pi lakum yai lait ru na kata ha ki por ki bala lait no phem shem don por ban hi kai la ki jong ki khon ki ti wat man taru lada pi ai ki ka la hi ban pen bha na mar kam lo ka ba kin job neng kam lo ka ba kin job man sim ka de ka ni kam lo ka balong ka tin ka jong ublay ho oi kan kham sim por lada phiklem hi kai ha por ba ki dang ret han rei wat lak ataru kala ban kumbanga ong ye pi ba kam lu ka de ka ba pen bang te ai kan ka jing em ka jong pi kan long ka ba pen bang ha ba phia kan du ikilop ki jor ki jong pi ki breu kin sngot tanat kin ong ni sngot tanat palat ban ye shong kai ba itu iba sngot tanat ban shong kai ba itu ikong ka don ka jing bang ka ba kin jaman siem han rei lada phim don ni ka tien ka jong ublay phim don ni ka ni kam lo ka ba mon kanam don ka jing bang happy han rei kan don pen ban tang ka jing thang ha ba phin kren ki briu kin ma e ka jing thang na ka jing em ka jong phi han rei lada phi don pat e ka tien ka jong ublay ka don ka jing bang teng teng ki don ki briu ki bas ngo thot ngo bishni ye phi wat ha ba phi kren ni ka ji shisha han rei kata ka jing bang ka ba don ha phi ha ka we ka singi kan pen pet ye ki khmat ki jong ki namar ba ka jing bang ka ba don ha phi ka ba long ka tin ka jong ublay kala ban job no wat ye kita ki ba shon ki ba isi ye phi ru kata ka de ka bor jong kam lu ka ba phi de ban don te mentapat ngakwa ban ai kat to kat ne teli ki nuksa shaphang kamlo te pendapet na ka kitab barem pendapet liberticus kal nong ka ba ar ka khot ka ba khat lai ngine pet liberticus ar khat lai ar khat lai ka ti ka jong blek ong kum no ka ong ya ka jing ai ngu bam jong me baro to men ber da kamlo bat kamlo ka jutang jong ublay jong me kan long kan om do da lele na ka jing ai ngu bam jong me ha ka jing knya ai ngu jong me baro tu knya da kamlo ngi i ha ka por jong ka old testament la juknya da kamlo tamba umde ka jing knya pop ka ka jing knya ai ngu bam tinga kwa bangan ong ye pi ba mentapat ngi ngim knya shu ko ma ki tu ki por ki bala let no ki jing knya ki jong ngi menta ki de ki jing duwai ki bangi duwai hakmat jong ublay ya ka ta la ong ka jing knya te nga kwa bangan ong ye pi ba hato phi long ni em kata ka jing knya na kamta ki wei na mat la pen long ka jing knya da kamlo hakapor ka bala let no pat mentapat
ublay ukwa yang ngapa dia pi bangin long ka jingkinyan nak benta ka ni ka perthai ka bajot ka barem le se pin ong de tang ujisu ubala bandong uta ulang kenya ubala dep ban kenya hisien yo u ar hajar sne menchua ten renga kwa bangan pensngot ho ye pi baha ka ba kenjamet ha ka ba kenjamet ujisu laknya tang hisien hare ha ka ba kenjamen sim haduk menta udang ai ka jingknya udang ya sat nak menta ka jong nga bat nak menta ka jong pi bat pindakan mau ha ka por ba ujisu uba ya ka ding pna pi ujisu uklemba marwe ya ka ding pna hanre utu usimon nong kirini ma u ulaya rap ban ba ya ka ding pna ka jong ujisu ka bat thau ya ka jing ya trelang Katau ya gajing ya trilang bat menta ujisu ukwa ya nga bat ya pi bangin long kita kiba ai ka jing kenya nak ka benta ki wei hadrai lada ujisu don hapi pin la da lele ru em ban long kata ka jing kenya nak ka benta ki wei hato pi long ne em kata ka jing kenya nak ka benta ki wei ban duwai ban ya sat nak ka benta ki wei lada pi long kaba mod pilong shisha kita ki bala nyokor ya kata ka kerteng kaba ujisu ula ai hapi ba pi pilong kamlo laju kenya ya kane ka jing ai ngo bam hakmat jong ublei da kamlo bat ublei ukwa ya nga ba ya pi ru bangin kenya ya ka mala de ka jongi na ka benta ki wei ngin nam shu duai tang na ka benta ya la de hen ngin duai ru na ka benta ki wei kata ka ba ublay ukwa yang nga bat ipi day na kata kadaw ba usa ay ngi da ka kerteng da ka ne kamlo namar kata to long pi kita ki bat not ban IT na ka banta ki wei IT yala de na ka banta ki wei na perkat than tang yala de na perkat lem na ka banta ki wei ru ai ba pin long kita ken ki ba long kata ka jingknya ka badiang hun hakmat jong ublay but sakaway pat ka benta kumno ki jingknya ki jong pikin long ki badiang hun hakmat jong ublay namari ki jingknya ki jongi dei ban pediang hun hakmat jong ublay tang ba phila duwai na ka benta jong ki wei wat nom perkat bala pediang bet ye ka jing duwai ka jong pi namar haki por ba menchua ki brio haba ki ai ka jingknya ngiyo iba ka ding kalawan hap na beneng bakara no kom to sya beneng ya gitu ki jingknya bat mentapat haba ngi duai ya ka jing duai ka jongi lara no leng ba ka jing pensle te don ki jing duai ki bom kiu ru sya beneng bat don ru ki jing duai ki ba kiu sya beneng te ngakwa ban ong ye pi ai ba ki jing duai ki jong pi ha ba pi duai ki long ki ba kiu stat ahmat jong ublay kata ka jing kenya ka ba pi kenya la ka long na ka benta ya la de la ne la ka long na ka benta ki wei ai ba kata ka jing kenya kan long ka bala kiu ahmat jong ublay pi ken mau ha ka por jong kan ba pi ken mau ha ka por jong ebel pi i ba ya ka jingknya jong ebel la pediang hun ba de ka jingknya jong ukan shem la pediang hun namar ba shem la ai kata ka jingknya ha ka badai ha ka rukom ka badai namar kata wat nom shu long pi kita ki balet ban duwai ban ya sad ban long ka jingknya na ka banta ki wei henry wat nom long kum balong ukan ubala let da ka jing arsap hakmat jong ublay bat shem la pediang hun wat nom perkat ba pi la duwai kala biang la dep duwai henry da sngap tho ba hato ublay upediang ne em ya kata ka jing kenya aingu ka jong pi hakmat jong ublay namar ba kata kadai ba on pediang hun ya ki jing kenya aingu ki jong pi la da pi long kita ki ba sngur te kwa ba ne tho ye pi ba nak ka benta ya la de pin kam sngo tho ba ba kita ki jing duwai ki jing kenya aingo ki ba pi duwai ki long ne em ki ba diang hon hakmat jong ublay namar lada ye ki jing duwai ki jong pi ublay diang hon ka ba mon kata ka jing duwai kata ka jing kenya aingo ka jong pi ka long ka ba diang hon hakmat jong ublay ten re lada
kam diang hun kabamot don ke ka ba piklam ai da kata mensiam baro piklam ai da ka don baro don ke ka badang duna ha ka jing em ka jong pi te henrei na ka banta ki wei te ki don ki ba kin yo jing ker kuleng ba jong pi kin don ru ki banam yo om baro ki ban yo pat om baro ki ba yo te namarkat uji su jongi nginde ya phai lang bat nga Matthias kal nong ka ba khat lai ka du khat ka ba san pu pra khat lai san pu pra ka ong kum no ka tien jong ublei om shem la le shibun ki kamba hangta namar ka jing bom nge jongki ni I wat uji su jongi haba ula duai na ka banta ki breu hang ne hagari ka shnong te ka bible ka yatho kane ka Matthias kal nong ka ba khat lai de khat ba san pu ke de khat ka ba san pu pra om shem la le ikate kamba namar ka jing bom nge te kita ki jing duai ki ba phi duai lada phi duai nam ta ki wei lada don ki ba yok khia don ki bom yok khia ka bamon ka dei ha ki tu ki breu ba kim shem la don ni ta ka jinget ka ba shisha kim shem la yo te hanrei don pat teng teng wat ha ba kim nget ru ki yo kata ka shong ka mon ka jong uble bu unle e ka kamba te hanrei nak ka banta ya la de te phide ban sngo thu ba ba ki jing duai ki jong phi la diang hon hak mat jong uble namar teng teng ki don ki breu ki bala shu duai kum to hanrei kim sngo thu ya kata ka ba hatu ya ka jingknya aingo ka jongi lapdiang ne em hakmat jong ublei namar kata pi haban sngoto na ka banta ki brio pi haban pet de bandon ki ba yok khia ru de bandon ki bom yok khia ru de bandon tilada om don ki ba yok khia wa nam sngo khuslai kata namar te ka jing bom nge ka jongki namar kat uji suru laya tho ba ki don kini ki benta ki ba ki brio kim shem la yok mat e ka kamba namar ka jing bom nge ka jongki te dei namar kata katau nakabanta ki wei wat nam khuslai than hadu kata hanrei nakabanta yala de kan mau bhai kane bai ki jing ruai ki jongpi dei ban pdiang hun kham tam ha ba phi pang phi shi tom ha ki wei bat ki banta te to le se uble udang pen up ya phi compare hanrei ha ka ba ya dei hi bat ka jing pang bat ka jing shi tom lada phi duai ka mut phi de ban yo jubab lada phim yo jubab ka mut don ka ka ba uble shem sngo bha yapi ba pi phim shimla long shisha kata kamlu amen te ngakwa ban ong yapi ba ki jingknya ki ba kumno kita ki ba ublei ula ban diang hun ki jingknya ki ba kumno ki ba ublei ula ban diang hun te phiken mau te pio I ya kadur jong kamlo kalong ka ba khoj kadur jong kamlo kalong ka ba khoj kalong ka ba le kalong ka ba itnat ba ban khmi te ka jinglong jing im jongi ru ka de ban long kum kamlo te on diang hun ye ki jing duai ki jongi hakmat jong uple kumbang ala ong ye phi la da ka de ye phi shimet nak banta ki wei te ka shong ha ki tu gibreu la ki nget ni kim nget da ki nget ka mot kin yo be hi ya kata ka kamba ka ba uble unle ka kti ka jong uble Petros ningkong iwei khan riu ko ong to long phi ki ba khoj na ba ka long u ba khoj te dei na mar kata ka daw ngi ha ban long ki ba khoj balle la pen long ka ba bit ya kam lo ban long ka jik nya na mar ka long ka ba khoj ngi ru ka ban long kata ka jik nya na ka ban ta ki wei ngi hap ban long ki ba khoj kat ban diang hon ye ki jing duai ki jong ngi hap ban long ki ba khoj mat bat man sim te ka de ka ta ken ka ba u blai un diang hon ye ki jing duai ki jong ngi namar ba ki ba khoi hi ki don chi shai ka ta ka dor ka ba phla namar ki ni ki ba japo ka jing mot ka jing perkhan kumba ngala kren ha ka tu ka wei pat ka banta ba kimla ban yo I yo blai bat ngala yo I ka ne ba ki ne hi ki bom don ni ka jing khoi ha ba wan ki jing ten ju ru ki dom yo blai bat ha ba ong to ngi ne duai to ngi ne shakri yo blai ru ki kwa be ban yo shwa ka nong pat judon ubriu uba yo bai nong shwa sa trei pat nre baro u trei shwa sa yo e ka bai nong hanrei bon ki bom khoi ka jinglong jing em ki ong ba that ban chakri yo ne uble namar ju kur khu yanga
Uju penjenjar bet yang ngaduk sa haduk menta kim yo I kadur ka jong ublay ba ublay jeng ulong ba khoi namar ba kim khoi dei na kata kadaw ba kijing duai ki jong ki ru kim long ki ba kius ta kamat jong ublay handre ki ba khoi pat ka do nuan kis ngau tho ya kata ba ngade ban wa chuai ka hima ka jong u ba de ki e barok khoi on sa ai lang tam hangi handre ki bom khoi pat ka do nuan ki kwa shwai ka pai nong bat haba ki kwa shwai ka pai nong ki jing duai ki jong ki kim long ki bala kius ta ma jong play hana la pi khoi ka do no pi sno tho ba nga hap ban wa chua yo u pen sngo ba shwa yo u ka ba mot ngin se yo bet ya ka pai nong ka ba te piang namar kata ai pin long ki ba iten nat hakmat ublay hakmat ki brio khnang ba pin long kum kata kamlo kabalong kababit ya kata kajingknya khnang ba ublay ru unyo ban shems ngobha hakmat jong u amen tenga ngai pilas ngo tho ha kata kabenta tenga ne pet kani kalang ka babot ko ong kumno tila da kata kamlo ka kelablat da ai on pen bhapat ya ka nado kata om dan kamshu ya ka henrai tang ban bret no shabar bat ban yu ya ka hapo ki kijat ki brio kamlo kabangi ngi ju shet jing shet kani kamlo ngakwa bania tho ye phi kam ju blat da le ru em kani kamlo kam ju blat da le ru em hanre kani kamlo ka ba kren hang ni ka kren ya ka ba kinjaman sim ka kren ya nga bat ye phi haba ka tien ka jong ublay ka don hanga bat ha phi ka mot ngi long ka ta ka tien ka jong ublay namar ba da ka sintur ka jong ngi ka mi ka tien ka jong ublay ka ba mot ba haba ngi menta ngi la long kata kamlo ngi la long kata kakting ka jong ublay ka ba ngi kren sha ka perthai parok khoi hanrei haba wan ki jing tenjo ki don ki brio ki bala let ya lap kelang ki bala pam len dat ka bible don ki bala puli da ki pau sien da ki arpau san sien da ki palat ka taru te hanrei ki don ki brio ki ba kelap lat do ki ba kelap haiden no namar ki jing tenjo lada kalong kum ta ngakwa bangan ong ye pi ba om dan kam shu kum ye kata kamlo kabut kum ye kita gibreo ki bala nyau ban ye ka kerteng ka jong utrai om dan kam shu tang ban chu yu ha ki jat gibreo tang ban chu brat no shabar om dan kam shu ya ki ba kum kita namar kata nga ong ye pi ba wat nam pai din da le ru em balai kini gibreo ki pai din haba wan ka jing tunjo namar ki de ki bam pule bahai ka ten ka jong uplai ki brio hi ki bam pule bha ya kakte ka jong uplay ngakwa bangan ong ye phi ki de ki brio ki ba shu up bet ye ki brio bakin aiman sim lada phi shu up bet ba ki brio kin aiman sim ye phi nga ong ye phi ka e bhai kata namar ki brio kat no e ki la ban aiman sim ye phi teng bapli ki dang bun kam kim la bakin shu slok bet ye phi kim la bakin shu aiman sim bet ye phi teng pat kidon kibom ju ai men sim hiru kinang penduk men sim ru kidon kibakum kitaru don kibom don por ba pli ha ka jing pot kam manga nga sang tho yela de ngamla bang receive lu ki call ki chong pi baro khoi namar ki bon palan te henre ki ba bon nga ju receive hi te henre don pat ki breu ki ba shukwa be tang ban ai men sim habom don ba ai men sim ki phai din no nga ong ye phi wat nam long kum ta ara phi don ki shakri ki jong ublay ki bala ban ai men simi phi ro itra kalong ka ba bes te henrei lada kim don kak tien ka jong ublay ken kan ai men simi phi ha ka por bang nga ras dang ban ya lenti om ju don I wei ru ba ai men sim men ta kan ki don ki nong ai men sim men ta ha bang wan hang ni ha po YouTube channel ki don ki shakri ki jong ublay ki ba ye yo trai ki ba phone yang nga ki banang ai men sim shu yang nga hanre ha ka por ka bang ngadang sedang maki kim yo yang nga kim tip yang nga ki de ki brio ki ba jus ngau tenat ban ai men sim ki ba yit ba yo try hanre kim ye kendo yang nga om shim don ban no mano bala ai men sim yang nga mano bala ai men sim yang nga ba yang hadu menta ka de ka tien ka jong ublay hanre ki ba bon ki pai den no abwat ki jing tin jo ki jing e ba ki jing ele ka daw ka long ba kim pule ya ka bible ba ha ba ki pule ya ka bible ru kim pentre kam haba kim pentre kam kamut ki phai din no ngakwa ban ong ye phi la ki brio ki hap nakamala ka ba kham leng kot la ne na kanu ka jingjrong ka ba kham leng kot ngakwa ban ong ye phi kin nam yap kin chu pang malumala henry kin e ki brio ki bala ki ba hap da
jrong bah la ki hap ki yap ngan ong ye phi la da ublei ula kentiu ye phi la long kam lu jong ka perthai la da phi la long ka ten ka jong ublei la da na ka shintur jong phi la jumi ka ten ka jong ublei ula kentiu sha jrong ha phi hap phi la ban yap don chuk kalat ban kelak ka bamut na mar kata nga ong ye phi hap deng ki jing tunjuk ki bon jan wat duk jing kerman puli bat pentre kam ye ka Bible kan ai men sim ye phi namar kani kam lo ka bakla blat no ka kren ye ki briu ki bala tip bhaya uble hen ki phai din no don ki bala long Hindu no don ki bala long Muslim no but don ki ba sa bet kum to khlam wat ble shu ka long ka ba ma wat ai ba phin long ka ta kam lo ka ba bang man ta ba ha ka we ka sngi pat phin kla blat no tang namar ki jing tin jo la da fi don ka jing khoi kum kam lo ka ba bit ban long ka jing nya phin I tho ba ya ki jing tin ju ki ba wan ha ka jing em ka jong phi na mar nga ala ya na ka ni galanti ha ba wan ki jing tin ju nga sngo tho ba ba ble ju nga de ble ba ba kala de ka por ran kin ti nga ngam ju dom ngam ju khuslai ngam ju ai ba nga yang hatu men ta ba le na mar ka Bible ka ai men sim wat nam ap khmi len ti than na ki briu jong ble ki briu te ba pli ada ki don por kin ai ken hen re kat no e ken yin la na do men step ki no phone kin receive tang kat ya ki ba ki la na mar ki de tang ki brio hen re don ki brio ki bam sngo tho I kata ki dom no ki bitar no hen re ngong ye phi uble ubala bet ban jubab ye phi man la ka khlim mat na mar kata pendut por ban chong ki jat ki jong utrai ka Bible kan ai men sim ye phi uble un ai men sim ye phi hakan no ka por phi let ban uble jongi ju pon kam ngi te ngi dang long tang ki breu shisha ngi long tang ki breu ngi dang du na palat Henry uble jongi un ai bet ka por phi let chi tang sniane phi let master phi let kanu ka por uble ula ban ai men sim ye phi ha ki por baro ki breu jong uble te la ki bahasa kat no ru ka don ka por ba kimla ban penhon ni ka jing don kam ka jong phi nama ngade ka breu ka ba kwa ba ban penhon ngadi ka briu ka bakwa baban chakri hok henry ka don ka por ba ngam la ngas ngo thu ba pleng ba nga dang te hi tang ka briu te ngan nam la ban pendap lut ya ka e ka ba ki briu ki kwa ha ka por ka ba ki kwa ban phone nga ha ka to ka por hi nga dang don kam ngam la ban receive henry ublate long te kum ta ublate philet ha ka no ka por ula ba tila da phi pen million ban ya jan ba utrai phi pen million ban pule ka te ka jong ble phi pen million ban yo man sim na utrai phin om phai dien ba ka jing em ka jong phi kan nom blat bat onom yo no e phi ha ki chat ki bre on re on kin tiu e phi na ka we ka por sha ka we ka por na du nang ni ba chalendat ka ni ka prathai ru amen te wat nam phai dien da le ru e na mar ka jing phai dien ya ki bre ki bla tip hi don ka jing ma ka kraw bat ini pe khot ka khasa ko ong phi long ka jing shai ka perthai omla ban buri ya ka snong ka bala bu halor ulo u ai ru sa ka wei pat ka kerteng ba phi long ka jing shai ngimla ban kan tat ya ka ta ngi long ka jing shai omla ban buri ya ka snong ka bala bu halor ulo kata ka de ka jing shisha la da phi don ni ka tin ka jong ublai ka ai jing shai ya ka ni ka perthai ka badom kata ka de ka jing shisha ka ai jing shai ya ka ne ka perthai ka badum namar kata lada phi pen million man kran ni ka tien ka jong uble nga kwa ban ong ye phi ba uble un kin tiu ye phi la ban buri ya ka shnong ka badon ha lor jong ulom balai phi yo I nga man ta kum ne ka daw ka long bang ade ka bri ko ba phla bet dan ha dukan ru phla shong ka li ru phla hayo thi jing thi ru phla let yeng ya bri ru phla bet kat ha badon la yo hi la ilenti ban kran ne tin jong ble kran bet jule ran ngam pe perkhan ba ki ba bon man ta ki breu kin itho ye nga bat ki ban na jingai ki wan ban ya chem ban kan du ban nga ki yo I nga wat ha bang ade ka breu ka ba le tang nang ne ha yo ru ngam itho imei ha bang ala mi mangana yeng la phun chi phang na mat pa bun sin nga juja na mar nga de ka breu ka bom ju itho yanu nga de ka breu ka buri bha ya la de han re ngala buri ya la de bat utrai ngala shong bat utrai ha ki jat ki jong utrai ngala puli ka ting ka jong ble ba kat badang mi ki sngi ki por utrai unang kentiu ya nga kham cha chorong hadu ba ki breu ki yo I ya nga menta namar balai namar ba ngala pendan kam ya kata ka jing shai ka ba utrai ula ai hanga
Namar kata la dapi don ni kaktin ka jong uble wat nomburi namar ngini pulis shu ayu ka Bible ka ong. Ka Bible ka ong. Lemni kim ju thang ye ka syarak pat bu hapo ka syang henry ha ka ding penyeng syarak te ka pensyai ya baro kiba hayen. Laong ba ya ka syarak la bu ha ka ding penyeng syarak om jubure ki don ki brio ki batip ya ka ding ka jong uble ki bure. La da pilong kum ta pisa hi ki brio ki badum. Lada ka yeng ka jong pi ka ba pi bi lada ban wiring barok khwat lada plok lo labu ki berlat na dong sedong lada pi pim on ni ka tu ka lat pi tharai pin yo i ka jing shai pin nam yo i ka jing shai henre kan sa hi ka jing dum namar kata ha ba pi don ni ka tin ka jong ble wat nom buri henre on ni ka da ka ba pikran bat ha ba pikran kan wan ra e ka jing shai kata ka de ka jing shisha Pi ka light ha bangi penme shabar kini ki knyang ki yawan ban ya boy ha to ka light ngakwa ban ong ye pi la da pi nod ban plai ka kerteng ka jong utrai ki brio ba pli badang don ha ka jingdom kin wan ha jan jong pi ban wat e ta ka jing shai ka badon ha pi kata ka de ka jing shisha kin wan ban ye kendo ye pi kin wan ban wat ye pi kin phone ye pi kin pan jing mut na pi na mar bale ki yo i badon ka jing shai ha pi PUE hakapor kabala letno kine kinong dia dok kha ki wan men ki ra ki dong musa bat haba ki ra ka dong musa itu ibom don dong musa haba ibot na den im or im ha nama balai nama pila ra shajrong ya ka to ka dong musa ki to ki bot na den ru kim or bat kim hap namar ka tai ka den ka jong uble la da pi ra shajrong Pi pensyai pi ya thok lem chi ki wei ru kin lat na ka jing man sao hato pim kwa ba pin long ka jing kerku ye ki wei namar kata wat nom buri ya ka jing syai ka badan ha pi namar ada pi don ka tir ka jong uble ha pi anda pi buri ha ka do no ka jong pi pim chi mala hika ye ki wei kata ka mon pi sa hi ki brio ki badum pin om yo ma jing kerku dal le ru em ba ka tir ka jong uble ko ong kum no ko ong to pen shai kum ta ye ka jing shai jong pi ha khmat ki brio ba kin yo i ye ka jing le ha jong pi bat kin yo ya ro ru ya ukpa jong pi u ba ha beneng namar kata ba ka jing shai ka jong ngi ru kam de ban long pat tang ka bangi hikai lane ka bangi snengi ki we henre ai ka jing long ka jing em ka jong ngi ru kan long ka ba doni ka ta ka jing shai la da pi ya be ha ka lenti ka jong ublai lada ki brio ki benye pi akin ben om lele henry lada pi shakri artat ublay pi le artat ki kam bamban kata kam long ka jing shai namar kata ai pin long ka jing shai ha ka tien ru ha ka kam ru kata ken on yo ya ro yo ublay jungi ubah beneng henry lada ka kam jungi kalong da kumway ka shintur kalong da kumway kamot ublay on saja buram nga ju perkhat bahau blai kat nu ulale bahai ngi utra ulawan men kiu halor ka de phna na man ta ka jongi ka e nga pat ngan le na ka banta ka jong u nga ru nga de ban le e na ka banta ka jong utrai bala da ngi baro ngi don ya ka ju ka jing mon bangin im ka jing im bangin long ka jing shai shaki we bat yo blai jungi on yo ya ro kat no kan long ka jing kmen habneng hatu phim kwa ban ai e utrai ngat denga kwa palat bangan ai ayu try man ka step na chukli no try me kwa ayu but uji tho enga man la kasngi uji tho enga man la kasi ukwa ayu na nga banga ju ai ka pa ukwa kata ka de ka jisha namar kata ai ngin long ka jisha sha ka perthai wat nam long ki banang tang ka tien ban hikai kat baka kam ya la de pat le la ka jong kam na phi long ta nam dan mas ngap ya phi mano kin ong pet chwe ya la de sawan hikai pat ya nga Henry la da pi don hi ka jing shai kin om nut hamar persya jong pi la da ki dei ki be isi yo blai kin ben na den re mar persya kin om nut Henry la da pi nang tang kak tin kin nut be ki breu kin om pe chwe la de kata ka de ka jing shisha namar kata ai pin long ki tai ki be don ni ka jing shai ha ka tin ru pat ha ka kam ru pat ka jing mat to ai kan don ha ka jing em ka jong pi ba ha ba pin kren kan mi tang ka ba bang kan mi ka ba thang ka ban pen mong ya no ru ai haba pi don ka jingkur khu kan long ka yeng ka sem ka jong pi ai phin long ka takam lo
บะเพ็นลองกุมตาพิหาบันดับดากากเตียงกะจงอุบเลยบัดรูบะเพ็นเป็นเตรกามเมกาบัดกว่าบัดองอีพีกะปอบรูกานำดันบอดมันสนออพีปารอกินชูฮาบกุมกิตุกิทเลมกิบะสนอหังอีฮาบังอีเบรกัมโลกิชูฮาบละกะฮาบกุมโตกะตากะเดกะจิงชิชาบัดกุมบางala ong ye pi ai ba kita ki jing kinya kin long ki ba kios tat hakmat jong uble te ai phin long ki ba khoi hakmat jong uble ba ki jing ruai ki jong pi kin long ki ba tiang hon hakmat jong uble kata kan ka ba uble ushem sngob ha but ai phin long ka jing kinya na ka bantai ki wei ala phin long ka jing kinya na ka bantai ki wei uble ura shem sngob ha hadok kata namar ha ka ba kin jamet kala kut tang hi sien re ha ka ba kin jaman sem uble udang don kam ka jing kinya na ngi ki khon ki jong u but u jisu hi un wan ba don ha po jong nga ba jong phi ba ne tre lang ban ai ka jing kinya na ka bantai ki wei pat ki man sem ki ba kordon ki ba don ha pdeng ka jing jot ba pli ai ka jing kinya kombang nga ju penlut por ngaju ai ka por si bon bahanam ta jo hi singi haduk kan no ki phone calls nga receive ki bangam la shu ban receive ngala e la ka e kom to te han re ha ba ngala i ka miss call ngaju phone pat e ki teng teng am yo shu to blen map e nga te han re ngaju ai ka ta ka jiknya ka ba de biang hak mat jong ble ba ngapan bor no ble man la ka singi bangan long shi sha ka ta kam lo ka bangan la ban ai ka jiknya ka ba diang hon ka mat jong ble tiga ngai phiyo jingmot phiyo jingkur khu te pentre kam ek bo bleu la kren lang ba shakri ka jong u te to bleu kur khu i phi paro yero itrai